Di Bangalore ni, mo. Cisin marami yung social media kam dai gajung ni, habang iyo ingi hapan keren mo, ban pen sengot hu. Ya piu pat ba, dai ga yanu yanu. Kibap liang, ya kibam peding ring la ban le ye. Di halor gajing ais mo ba. Gajing ais mo ba jung kibadon hakabor ngan keren shoya kata. Ngan pen uk sama, kat kum gajing kan mau gajong hak kubor hi ka balami mdei ba ka ngalor ni yanu yanu hak kubor ka kami hak media ka kami. Ba ka don ko gajing ais mo ba jung kita kiba halor mo. Kata ka dei sejanti ai. Katin ka bala sop ya ka yeng haban let namar bagim dei kita ki marau nang put ki jongki muno bakan mau ya kata kubor saya wat dengan oi pi ite iba ipen kan mau ba ya kata pisah ta borti nganoi pi haba pi ong kum ta em kawan ka wai ga jingkan mau nga hanga shapang ka wai ga jinge thuk khana kata ka dei jinge thuk khana shapang ka wai ga kan thai ga babu ai ka temmen kata mo ka ba kali jinga sang Sunday namar bakam buat kali jinga sang mo sisil ka ai ba jingkan show san phau tangka pat la shai men step la shai men step ndakala awai kian mo ndakala kwa kian no ndakala kwa kian kami ok ya kata kasan kami ok pisah bantet kiat de hang ta baka syuti ta biya kecu si kecu sita yo ukam klet si snem ukan nom klet sebenarnya kata ka jingket to joka te kata ka jingkran jong iba na pa jantia hang kata ka pisah jong i ka ba ibu berarti ngamtit ba ibu hadukan nolak ya ka ba insanut hadukan ni mo lakat ya kan teliki snem henry kum ka jinglong hi jong urupai ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim mo ubam judan kamen sim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le noi bi upai ba si sim molai ula ai da ka jingun kamen sim da ka jing sung ek ban do ka danut u klem ai kum ta u du shmet ma u ba kwa ai na ka ta ka jing ai ka jong upai ba si sim ba ula ai u ai bet namar ba u thau ba kanan ka jing no senyang lang la ha ka imlang ka salang la ni ha ka ek ka kam ka badan kam ban paniai ta ka ba ba ngan kamen sim ban ba ngin ai da kamon ngin khalwai da ka deng ya haba ubadu kiu ai u ai bet kumne badu kudup bat deng bat mon badu ai atat iki jingkar kumun ai bi kipat ba haba kibot yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar ba kikwa ya ka kacing sensyar ka bahok mendai ba kikwa tiket kipat ba ngan ai bi kidon pateh kini kisngi ma ba kira orang ba no kimi kibot ikanu ka parti ya ka bakin yo jing mentoy ya ladi nda kisno tho ba mdan ler hak ta ka por ki kharwat kala kabas ngosi ka de kata dengan oi pi upai ba halor kejing ai jong uma unam thau unam bat u ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kerkhuru ya kata to ai ba kejing thang bar kejing amnot jong pai ba kan long uso uba ba ar hajar pra la ka long ka bajok ni la ka long barem ngip deng so ba kat kum kejing penya etan jong ublei namal ba ublei udan ha ka donot jong ki pai ba barok hai uyo sngaw ya kejing amnot ke jong ki ada upai ba hi udang ong maka celam khalaya kan dang long ka ba ka ba miat mo ngait ba kata hi ka banang kong ba ublei unsong tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat kejing khun jongi ya kata ka ba ngan oi pi kai kata ka jing snow ka badon ha ubriu shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka donut shimet ke jong u menta kala pau shai baka WPP hi na do baka dang ban mi mo kala pen shai ki pai ba baka kwa ban ya khun mo baka kwa ban ya khun la da upat ba u aya ka jing kershan bakin ya khun hado arajar pupra hani ki don shibon ki daw mo ha ka donut jong ubriu ya ka jing kwa shimet jong ubriu ulet thabot tangka MDC ru namar kadon kecing kwa shimet MP ula ban ben ru let's say ulet thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tangka kecing kwa jong ka shimet jong hari mangi pada kiru ba habangi kwa ai ngim kwa ya kata ka jinglong shimet jong ngi kwa ba ya ka jingroy lang jong upat ba babun palang ya ka jing suk kecing shong ba lada pi kedaw ka kti ka mon jong pi ya ka WPP ha pa ki HDC ngapa ngan kedaw WP ya ka sarkar jong pi baro artali baro shi phautali snan ka kti nan ai pi asal karjong pi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hangni kale ayo dan menu pirang ya thung ka surok balai pilai klet dan menu ka surok jong pi ka bah ban ngam ong ya kata ka surok hendak ka banang kong hingan ong pi ka banang kong hi ngan ong pi ka wei hi ka ba wit hakmat jong ngan ong pi pa balai bangan sami ni ka wei ka ba mit wit hakmat jong kata ka dei ya ka bangan shon ya ka ksut ngan ong pi ngam jus no tanat ya ka ksut ngan ong pi kajing isi jong ay gini kinong buhay sinong mo kamtang hapolom sabi baro ko wi social long gitu kinong buhay sinong kajing isi jong ang kamay ngan pan pa wait plak ngan rate ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apos kum ka ya ladi rum tele ban bam ki way umsya kaseng kalalit ban kurang hapolom sabi handai ka sarkar kamsya kata hi gade kajing isi nela da shu thau tu mga ong banga thau tu kum ki kita kinong yalam ki bangi kwa ngasu panyuk sa kum kinong yalam jong ka asa syukuran tang ka phone ru ong apswaru halapangap lahapan sange namar ka jingkhang jong taw MLE kum kita kinong yalam kwa ki ba syukuran tang ka phone ru lateng ki beriu ndera bang aku ba kita lepat kan lepat ngam cu kwa ban boteng namar ngangaru ngam cu le kata ka beriu ka boteng ngan IP
Tikum kita kino yang lama ko ana epi. Ndera bang ko ay kata ka ege eru. Laka pis muso pa kata ka surok ka dega ba ay. Nong genti kimi ki pa jong pi ki mai temen jong pi. Kita ki ru het ru han ki balong ka sokar kimi mai pa temen jong pi. Kit na anda pil arem ngim so ay ti thmai beng daga wei. Namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sokar kimi ndera na ka sokar. Cela ka sokar cela hi kam la li ba le ye. Ka shu ay ka ba ay na the ka ay chini. Ka tar dang bun ka ba bam man ka ba ay ka tar wan ko khol wan ba ay. Te tang kum tai khub lai shi bun